Kajing lekai MLS baningkong jong Lionel Messi, rengkat bat ki Arngut ki Parlok jongu, Jordi Alba badu Sergio. Lekse galak bandai la Simon Step hakapor san baje, katkum ke baje jong kari India, Persia ke New York Red Bulls. Kabadai ka Kenhun kabadon haka Kerdan bakadway haka media Kengpon jong ka MLS. Ka Inter Miami kabadai ka Klopp kabatlotam ha MLS kabadon Shatrai du jong ka media Kengpon. Haka baga job tang Sansin kaya khai Laisin bad ka Syarem haduk hat Sausin naki RPOR teligi jingilekai. Henry ka basngau tenat pan naga benta ka Inter Miami nadubawan penyeso Lionel Messi bad Arngut ki Parlok jong baile kai lang naga klub Barcelona ka Inter Miami ka klempat Syarem wat tak sisinro bad kala kelaru ka klub ka Kleinbor omtang ha USA Henry wat ha Mexico ro hagaba kala yo banra ya ka namla du jong ka League Cup mentau snem kabadai ka tournament nang bentagi klub jong ka MLS bad ki klub Liga MX jong ka Mexico bad kumjuro ka Inter Miami kala yo benrung syadu ka final jong ka US Open Cup mentau snem hadin bagalala ban pelim ya ka klub ka badon hakli du jong ka MLS Bala Simon Step aka porsan baje ngin sayo ban sakhi ya jingle kai baningkong ka Inter Miami rengkat bad Lionel Messi bad kani kadai ru ka sin ka baningkong na benta Lionel Messi ban mi madan nakani ka klub aga jingle kai MLS kabadai ka League Football ka bahe tam jong kari USA